Kakur dekhar ribhoi district kan penlong ya kajing kendo lang ban yathir yatai bat ya itu ithau kum kajing bersyam lang kabanlong ha kapra tarik uyayong ar hajar ar paulai ha kasnong umkei ribhoi district kaban sedang nadu kapor shipo beje menstem lakhot bat wer ya baro ki parakur ki badon hapo kadong ribhoi bakin ya poi syakatei kajing lang kumba la penben bat wer lem mikitu ki basa syajengai bakin ya poi renti syakatei gajinya lang ya kene la pentem lengba do ba KR dekhar ubadai u general secretary ka sengkur dekhar ribhoi district Nagaliang u general secretary jong kur dekhar pulun ribhoi district ngas ngewha ban pentip ba syapi baro ki kur dekhar ki bodon hapo uput usam jong kadong kathan ribhoi ba ijunai ka general meeting jong kur dekhar pulun ribhoi district kan long ha ka pratarik ubunai bosang arjar pulai ha ka shnong umkei right narlen bilim simship ka badai ha ka sing sajan daga daga jing pentip ya pi baro ki kur dekhar sngew bha ban plaj por knang knang banwan syakane meeting kur jonge ngangai babin priang yegane jing pentip nagaliang jonga u general secretary